Hei ko parlok, menta ka khasi khana kawan ra ya pi ya kawai ka film ka pekerteng ka ninja assassin. Hak pasdang jong ka film lo kawai ka dugan dro tetu. Kat ba dang dro tetu ya wei u gangster lawan poi kawai ka envelope. Henrei kine ki gangster kim tip h pang kene ka envelope tambah ne nong dro tetu tip. Kene ka envelope ka poi na ki ninja na mar bala tap haka envelope da usiap ubayong ba kapin iru ba usiap ubayong kawan ra ka jingma Cingsir kai hakina marbo nong rotu de we ninja bala la im na kine ki ninja pnia breu haba kine kina sa ki ong u bo khawe ndo pni pa ya ka sadem ka jong u bala sha dung hakin ninja ndre don bok ba yapan kentit kat ba kidang na ya kren na sha ma ya we u gangster hakin ninja hakaju kapor kunja kanjria mi na sha tnum yeng bat la te sai we gangster bala ra yu sha jrong hadin bala pret ya kamet ka jong u sa satang ki sapret saprong kamet ka jong u neu gangster hadin bala yap lut kine ki gangster la iya wei u ninja u bala man mi pa khmat neu nong dro tatu kumta mentangi phai pacha ka ozunu clan jong ka japan bala lam da lord ozunu bat la ai turning keleng keleng ya ka perthai ya ki khna man long kita ki ninja ba klain bor ka jing thmu jong ka jing ai training ka long ba kin pentebit ya ki khnang ba kin la ban penya breunda asim kontrak ki ruhe ruhan jong ka perthai hakador ka biang kane ka ozunu klan kala trei hari hari khnang ba ki breu kim tip ya ka jing yap jong president ka Russia wat Japanese prime star pat ki wei ru de hakawai ka session lord ozunu udah introduce ya wei khna obak kerteng uraizo haki para khna bo ula sha be haki mi pa jong u bat ba ula lam ya u sha kaneka clan ka jong u ka ei ka penketik ya lord azunu ba uraizo hakawai ka sngi un salong u leader jong ka clan kum ma u hi namar ka jingkwa jong lord azunu ya u hi namar ka ya u te ka training u ka long ka ba e bahaya u raizo hadin ba ula tap post name ka met ka jong u raizo sa tang ki din mong suda ka wei ka quality don kinjang ka long ba kidei ban la ban buri yala de te ha ka por I think ya raizo la pha ban ya ha ka madan ba sin ya ba kla kan pa kata ka jaka kane ka penlong ya u raizo ba khnang bun tubit ha kaliang baro te kumta ka wei ka para khana ka rap ya raizo ha ka por mit ban ta ka din mong ki jong u da ka da wai bat punjem ya u kane ka khana ka ba ka teng ka kiriko haka jingsha kine khana la sha hikai ba kim dei shu bandon emotion rei kane ka khana pat ka ya pher na ki wei ki para khana kapor kala nang ya chai shakhmat te baro arngut raizo bat ka kiriko kila kham he kham san hakarta ka jungki raizo pat hakoi kaliang ulalong wei ninja bat bit bala sha hikai haune ulot uzunu hakawai ka training pat yaki ya ka kirikula ong ba pen mong ya wei u opponent rei kam tre satya te kane ka daw pendom ya u lord uzunu ba kam kongu ya u batlash sha set ya ka baro shimit ha ka wei ka jaka set klem bam klem di te kumta ka kirko ka thmu ban phet na kata ka jaka ai turning tamba ka sha kem penban yaka te hakane te kane ka pensat chushu ya u lord ozunu hadu ba u ai jingsneng yaka da ka penyap sendon yaka hakmat ki wei ki para khnang ba kim tre ban tam sneng ya u hadin ka to ka te snem hapo Berlin ka forensic researcher ka ba kerteng ka maika ka bala syam ya ka jing shisha ya ka jing don jo kane ka clan ka walam ya kine ki pepa khmat u maslo tang ba kentai ba ka don ka secret ninja association rei ka maika pen i pat pen shisha ba ka ne ka clan ka don shisha kumta ha ka ba khadu maslo langai hadin ba ka maika ka kandu ya u raizu ba ulai im na ka khti jongki ninja ha ka ba khadu jong kane ka flame uraizo sha kem biang ha ki ninja ba ulot
uzunu u ai jing sneng u da ka ba dung na kpo ka jong u da ka ti hadu ba u players nam bat salap ya utrakar bala bu da ki pulit kumta da ka jing rap jong utrakar bala bu ha ka met ka jong uzat raizo hala ma shem ya ka ne ka ninja secret association te ha ka ba khadu kala don ka jingale ka ba jur bha padeng ki pulit bat kine ki ninja ka jingale ka ba khadu hapdeng u Lord Ozunu bat u raizu kalong ka ba itanat shisha bat kane ka pen I ba ka jing sniu kamla ban te la ka me ka jing kala ka mut ka jong u raizu bat u yo ban penyap ya u Lord Ozunu da ka wailam bat ot lengkhot lengkhai ya ka met ka jong u kumta u Lord Ozunu u yap hasyan da ka wailam ka jong u raizu bat kabadu u raizu u yalam ya kamai ka sharut hakaba kala shadung ha Lord Ozunu tangba dan bok bang kam yap nama hakaba khadu u raizu sngo lai lu nya kene ki sni waro da ka jingarap ka jong ka pulit ban pen yap ya kene ki ninja ki basher khei wa kublai shibun ya pi baro subscribe lang ya kene ka channel ka jonga